Nalor ka bengi ai jing shakri ban sinai ki mobile Redmi, Realme, Lava, OnePlus, Nothing. Laki dai ki bapikit offline ni online. Ni ai service ru ki tablet ju bikna school bayo jingirap nang sarkar bat ki mobile jong ki agan wadi worker. One Haya Service Center ha ka kamera ka arspa san khundai ha Nongpo Town Shopping Complex. Ban penlong ka jing pensa jing kenmau ya ka jing rakhe ya ka jubilik siar jong ka RPDSA lane ka jing dap ka basan posnem la penlong ya ka jing lekai ha pedang ki nongkit kam ka RPDSA lane ka Ribhoi District Sports Association ki bala yo jing kersian da ki arngut ki MLA ki ba kentop ya u MLA ka nongpo uba Amiral Bonsim bat u MLA ka Mauhati uba Charles Marngar ki bala ikun persya ya ki nongkit kam jong ka WRBDSA lane ka Western Ribhoi District Sports Association. Kajing lekai kelong ba syong shit bha om kajing tibet jong ki nong lekai hanrai ke de kajing ur ha bom dei por kajing thmu ban kenjat ya ka bol tang ba bun kala charut bat kajing bom la ban thep kol watla kala dei ban yo thep bat kumta terter namar la penlong ya gene kajing ya kenjat bol tang kajing pensa jing ken mau ya kajing rakhe jubilik siar ka RBDSA keladon kajing yar khi ka ba shaw shishau nagi pai ba nong pai kai hanrai kala pen berngya bha shibun ha gene kasingi kabla nang pensa jingken mau bat yo yerki kade jingsha be no lane ke jingsha pengat unong apkol ke RBDSA ha ka red kan namar ubat peleng ya unong ilekai ke liang persya ubat temu ban tep kol bat u referee syam lamap watla audio dukot jong ke RBDSA namar ule bakala ha basyit basai penalti le aput ba penalti Modesta nang ta hak ju kesingi la penlong ru ya ke jing lekai football ka balai khun hap dang kin nong kit kam jong Ribhoi Mingi Sports Association persya ya ki officer sarkar ki batrei haki senat trikam baper jong sarkar ki badan Ribhoi district hak ji khun hap dang ka RBDSA bat ka WRBDSA la job dak WRBDSA ya ka RBDSA watla ka RBDSA kaladon ya ki arngut ki MLA ki balai khun teng Badah kejingi lekai ke balai kun hapdeng ke Ribhoi Mingi Sports Association persya ya ki officer sarkar. Ki officer sarkar kila penrem ya ke Ribhoi Mingi Sports Association. Kumta kejingi lekai final kan long hapdeng ke WRBDSA persya ya ki officer sarkar na Ribhoi ke balabu ben penlong hakah nyotrik unai wing arjar arpesan. Kita fokus bahaya ki MLA kita sisa. Haba kini kimi haba ka pathai ke yoi bun kiajar ngul pada pedang jing bun kam pia pelaj pol banwan pai kam gila kai Grup foto. Lompor. Lompor, Bang. Ayo, ayo.